wan nangne phi ong ta te ngi leit shatei ïa. Wat ta, wat ta. Hey, please, please, please. Ki bor pulit kiba la synran ïa ki magistrate jong ka East Khasi Hills District ki la ktah da ka kti ban bat ïa u MLA ka VPP na Mawlai u Bah Brightstarwell Marbaniang ha ka step jong ka 19 tarik Kyllalyngkot 2024 ha pyrshah ka office Deputy Commissioner. Kane ka la mih hadien ka jingïania kaba la neh katto katne por hapdeng ki nongïalam ka party bad ki bor pynïaid district kiba la khang ïa ka jingthmu tur jong ki nongïalam ka VPP shakhmat Secretariat ban pynlong ïa ka jingïakhih dawa thungkam biang ïa ki ophisar Meghalaya Lokayukta. Nalor u Bah Brightstarwell Marbaniang, kiwei pat ki nongïalam ka VPP ki kynthup ïa u Dr. Ricky AJ Syngkon, u General Secretary, nalor kiwei pat. Leadership of the party, then what? We cannot have invested, and especially from the co-op, sir, we didn't have guests from outside. See, guests, we are not disturbing the guests. Guests can stay. Lada ngi mut ne, ngi leit hangtei. Ne phi kwah ngi leit hangtei ne? Oh. Ngi leit hangtei, yeah, tell us. Em phi kwah ngi leit hangtei? See, oh. Em, do you want us to go there? No, sir. Then at where the plenary session is going on? See, that's what you're driving us to take such a decision. Naduh ba sdang ngi ngim kwah ban ïathuh bad kitei, ngi wan hangne. Lada ngi wan hangne phi ong ta te ngi leit shatei ïa. Wat ta, wat ta. Hey, please, please, please. Don't touch, don't touch. He's an MLA. He's an MLA. The MLA, wat ktah kti. Wat ktah kti, the MLA. The MLA, wat ktah kti. You want us to go there? If you want to go, let's go. Wat ktah kti, the MLA. Ngi la kiar ïa katei. We know that this is a political party. That is what you know. Yes. You want us to go there? Yes, then let's go. Let's go. Hey, wat ktah. Kaei phi don halor tu ka jingbat ktah kti? Bah Bright, kaei phi don halor tu, duh mynne ka jingïania tu phi ong tu. Em phi. Wat ktah kti, wat ktah kti. Ngi kem. Sir, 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 please, sir, sir, please, sir. Sir, please, sir, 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 request, sir, request, sir. Request you, sir, please, sir. Sir, please, we request. Sir, please, please, we request. Please, sir, please, sir. Sir, please. Sir, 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 hey. Hey, sir. Please, sir, please. Sir, sir, please. You have to use force. Please, sir, please, sir, please, please. Sir, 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 sngewthuh lang ïa ngi baroh. Sir, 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 sngewthuh lang ïa ngi baroh. Em kwah ban use force, please sngewthuh lang. Sir, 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 sir. Sir, sir, PCR sngewthuh lang baroh de. Sir, sir, baroh sngewthuh lang. Sir, sir. Please, ngim kwah ban use force, please.